Ngiem bagi sngi ki bakum ki briu lesi ngimpalna ya gaban muddur ki sngi ayu kum kini ki henmen bagi para bad habangi pensioni bad syatai bad habangi leisha saudong jong gani gari gaba i bad ho shega perthairu habangi yo i ki kun ki joblei ki bayam bagi bad jau umman bad bun na pring jong ki do jingkermen hado kata ngiem bagi dagi sngi ki ba bun ba ki long yeng gelong sem ki mat ye ki mat thang lagalong ling ba ke jing pang ke jing shitom lagalong ling ba ke jing ye kendu ke jing ye shem ke jongki ha ke jing im ke ba man la ke sngi baroi ru bon na preng jongki habala ban ke khia ke shon bon na preng jongki ke linyar bat ki yam pat do no ru hadu kata hoi habangi yo i ye ke kentai lesi lani ye ki riu kentai lani ye ki khanna samla bagi yam lesi kamlong kabat mai ha ki pedeng jongi henry ladangi yo i ye ki rangba bagi yam kalong kabapela ye kabangin yo i yo rangba ba unyam ken men bagi para ka bible ke thu ye ngi ken ba don ki briu ki rangba briu ki yam bat ki linyar hagak tihin ka jong blay layatho yangi ka kitab ka baar ka jong Samuel ka lenong ka bakatpra ka dakot ka balay pulay ka yatho yangi ken syapang utaw David abaw yos ngaw ya kata ka jingyam ka jong kun uba iyan jong ulayam ulalinyar ulalimpan wang aku kun Absalom kan jendalabha bangayap mga haga jangka jong me ngiken mauru aga gospel ka jong Matthias ka lenong ka baar pulay lay hunyaw ka dakon kumno ba utrai bad unong panim jonga bad jongpi u Jesu Kristus ulayam nagabanta laga jong kari ka ba uien kasnong ka jat bat ka kenja ka Jerusalem kongko Jerusalem ngakwa ken ban kudup iya pa hagani ga jan miru ko ken men bagi para ublay ubu ya ka wai ga jingyam ka jong wai brio ka jinglen yar ka jong wai brio kabaulay yambriu hagade kapor kabaudang im hasla jonggane kabertai kashiti ka jong apostol Paul shikinong rum kalenong kabapra kadekot kaba arbusau kayethu yangi kumni bat kong nga ubriu ubasha la not kop u aiken uban pelat yanga nagani ka met jong ka jingyam nga ubriu ubasha la not kop u uban pelat no yanga nagamet jong kaniga jingyam u apostol Paul haba utho ye gani ga shiti ula tho ye ka hagapor kaba udang lej hagalinti jong u ban lej Jerusalem ban ula tip biang ru bagak tien ke joblay ke tu yengi ban haba ulami na koren ban lej Jerusalem kak tien ke joblay kong bau mensim joblay ula pau baru ong ladam ye lej Jerusalem kata gani kaba kut ke jong mi namar hangta ken sakem ye mi bade hangta ken sara bagen tan bishar ye mi bat hadu ka jingyap ru kala ban long kumta apostol Paul namar ba uit ken namar ba uit ye ka kam ga jotrai u kwa ye ka ban lek ban yalam ai ka snong kata kanong ba rum ken long ba shim la ken ye la ka jong ga jingim ula lek ban kiu Jerusalem balong ru dai hangta ba ula shakem yalaji hangta yeladhi hakabalatan bishar yu balaset bendi yu hakanong ba rum kihen men baki para ke jonga uniu nong tho habau tho yegene ge shiti ke jingali kami ningkong kalong kabalang hapo kanong barum kani kabalang kamdei kabalang kabala seng do apostol Paul kani kabalang kabala mi nagatu kesngi Pentecost kabaki briu kiwan hapo Jerusalem balong hagada kapor ki briu ki stang ban lech shani bat shatai balong baki dang ki briu ki badai na kanong barum badai hangta baga balang kasdang ban yang rasong hagada jaka badhoi bagla ong baki briu kim sha ye kaban yala patba lani am sha ban an pelong jing ye patba Henry kabalang kami haki rempai yang Kristan baru apostol Paul utip ye gani ga jingja baladon ken haga de gapor ki briu ki baim ki banget yo Jesus Christ badai kani ken ka ba utho ye gani ga shiti
Shaki brio ki badon hagata gashnong hagata ganong ba kerpang yagide ki brio ki jongu badola yetu yagane ga jingcha ken hagalenong ka banyo bat kerpang nadu ka dekhot ka banyo hadu ka dekhot ka ba arpusan ka ba kren shapang ka jingim ka jongu ka ba ukren yagane ga jingim jong ki brio bad yaga kerteng jong ka kubor ngala ai hagane ga janmien baga kerteng galong ka don jingkermen yo bangeng Don jingkermen yo bangeng hagani ka pertai ka bamanga bat mapi ngiem kihenmen bagi para ke jongha balai bo apostol Paul uriam katne balai bo apostol Paul ulenyar yegene ke kentien haga bau ong a nga ubri ubasha lanat kom lani manu ken ban pelat yanga nagani ka met jong ka jingyam ngaken mau ya gawi ka jingcha ba gawi ka kon ka jingya thu khana shabang gawi ka brio balong ka daga brio long ba ka daga jingya thu khana ka daga brio ka balale ye ke kam ke bashir khai ka daga brio happening jong ka jingdi ka jing pam long ba ka daga brio kalanya ye ka kali ha ka jing stet ka jongka bad galale bantenra ye ke kenro bar hang ta long bagala khnyot ye lai jong ikun hakpo ka ba I dang don hang ta bagala penyap ye I hang ta balong kani ka brio ka daga jing ye thu kana kala le ban shak skor ye gawi ka jing yalam bad kala lenyar bad kala ong ye kini ki ju ye kentien ka bagala mi nagaktien ka joblay kanihi ka dekhot ka ba argusaw ko nga ka brio ka ba shak lanat kop manuken ban pelat ye nga don mu ba map ye nga hatu don mu ka jing map ye nga dang don kalan ye ka bangangan im hasla jong gani ka bertai kihinmen bagi para ke jonga kane ka brio ka ngau thu ka don ye ka jingkit ka bakia ka don ka iregai ka bate ka bakum ye ka bakalenyar ye gini ki kentien baga jinggeliru kalong balai ken bau apostol Paul komuta unong yamare lang hagaju kalenti kabamanga bat mapingi yamare komuta uju unong uhunmen ujonga badu jongpi ubayam mare hagane kalenti jongga jingem balai ken bau lenyar yagane ga jingkali badula buru yagane ga jingkali wang anga ubriu ubasha lanot kom manu ken ban penlat yang ha nagani ga met jongga jingyam ka jubab ka baningkong nganai tang artali ke jubab agane ga janmin ka jubab ka baningkong balai bu apostol Paul uyam ulinyar ka dai namar ka dekhot ka bakat lai hadu ka dekhot ka bakat kandai ka dekhot ka bakat kandai ka ong kumni namar ya kata ka babha ya ka banga ngamon ya kata ngamle henry pleng ya kata ka basniu ya ka banga ngamon ya kata ken ngangale bat kata kadi kadau ka baningkong balai bo apostol Paul uyam usngau thu kihenmen bagi para baka don ka pom ka basno ha ka donut ka jongu ka don kata ka ba uya le man lagasngi ka basno aga jingim ka jongu ka ba man lagasngi kat ba unang im masla jongani ka bertai ka don ka jingale aga jingim ka jongu ka balong ka ba uya le ya ka daga pom ka ba ngau thu bakalong ka babakala lesing ila ban ong ka ai kata ka pom ka shidi ka jo chak ka shidi ka jo yones kalanong ka balai ka dekhot ka basaw ka ong baga pop ka dei ken kata ka ba persha ki ai ki bangile persha ya ka mon ka jo blai apostol Paul ngau thu biang ye gani badai ka pop ka ba pelong yo play baun pen shlei ya ka berthai da gom apostol Paul ngau thu bala thang ye ka Sodom bat ka Gomora namar ka pop jongki balong ru ken bau play ula babi bau thau ya ubrio namar ka pop ken kata ka diga jing ngau ka jong apostol Paul uyaman lagi sengi wong ya kata kabanga ngakwa banle ya kata ngamle henry ya kata kabang ngamon ngamdon jingtmu ya kata man lagi sengi ngale badai namar kata gadau kin men bagi para uyam ulenyar wong manu ken ban pelat yang nagani gamet jong ga jingyam yo I haga jok kabamanga bat mapingi pet ye ka berthai ka bamanga bat mapingi im kim tip shu kanu ka babha kanu ka basniu kanu ka badai bat kanu ka bam dai
Kabadai kala kelalong kababakla barkababakla kalalong kabadai lagalong haka im lang gasalang lagalong haka shongka shongman lagalong hangnu haka jingim jongi baru polu tho yegani gaju kikintin hagani gaju kashiti hagalenong kabalai gadakhat kabakhatsan wong yepi kibrio hagani giski ki kejat jongi te kilong ki bastet palan ya kaban penmisnam wang shushu agalenong kabaning kong hagada khot kaba arpuway ngitip bau belai udan henry ngim buram satya lane ngim ken buram satya yahu kata kadiga jingim kaba mangabat mapingi im kata kadiga perthai kaba mangabat mapingi im kihenmen bagi para kejonga kaba ka perthai baka pop kanang roy hadu kata kaba ngim itu shu uno Kristahan bad uno ubampat long Kristahan uno unong bud jauh Jisu bad uno day unong bud jauh Jisu pada ke jing im hega jing yat lenti jong kapop kidon lai tali ki kerdan kawai ke dega jing sedang jong kapom kabau David wang haga pop jong kemie jong ala pun yanga bakawan kapat kabar kabenta kabar kalong kakerdan jong kapop kabaning kong kumangalaong kade nadu kabasdang kabahap hapo kata kakpo jong kemie jonga lapun yanga kabar kade kata kajingrai kejongi banle ye kapop bakabalai kalong bangi beteng banle ye kapop u apostol Paul u yam ye kani man lagesngi wang manu ken ban pelat yanga nagane gamet jong jingyap Apostol Paul udah uberiu ubestat bar uberiu ubetip ye kektien ke jong blai ka shithi ke jong u shikinong rum hi kalenong ka ban riu ke dekat ka baar pulai kong baka bainong jong ka pop kalong ka jinyam Apostol Paul utip biang ko ken men bagi para ke jonga baladanga ngayai le ye gane ka pop ladanga ngayai beteng ye gane ka pop ka bakut jong ka jingim jonga kalong ka jinyam kajingyap kamdei jangkamet henry kajingyap jangkamet bat kamensim hadu jok ding hagaba ublei un bishar yanga hang tangan shem bangalong ubriu ubala sharem apostol Paul ushep tiang yakata wang namar bagada ka pomp kabangalale bagata kalong baga bainong jangkata kalong baga jingyap met bat mensim bagi tihin ke jong blai ka ongru haga kitab ka ba jing ben pau ar pu ar kalenong ke khot ka ba khat ar hakmi ngawan kloy ba ngadon hanga lembat ngadon hanga lembat nga ye kanong ban ai nong hawai po wai baro kat ba kum ka jing le ka jong apostol Paul kihin men bagi para lada pipuli ye kani gad khot nadu ka ba khat khandai nadu kalenong ka ba kani gad khot ka ba khat lai ter hadu ka ba khat khandai pen shem ye kani ka benta ka ba uyale man lagasi wa ngakwa te ban le bha ngakwa ye ka ban ya bat ka jing bha ban le ye ke ai ka ba ulai uong ye nga henry ye kata ka ba ngam kwa ye kata ken ngale man lagasi badai kani ken ka dau ba kaba pelong ya ubau nong nga ubriu ubasyak lanat ko manu ken ban yarap yanga nagani gamet jeng kejingyap kaba hagini gisngi kalong babun ba nagibriu kim sngaut ho ya kejingle ladangi kran ladangi peni ladangi kran kinong bagai kabangangale kalong kabadai bagai kabanganga im kalong kabapa mapi kam dan kam bantu kelar yanga bangakan mau hagini ki kendiak tayo ki bala letno kalami kawai ga jingkren ka bala pan ma pau perthai pha barakataru kalami nadu ki snem ki bala letno bagi don ki riu krau jong ka perthai bagi ong bakan nyam kristan kalong hagaktin pareng map yanga kalong tu judgmental ka bishar bha palat ya ga jingem ga jong brio ken men bagi para ke jonga kata ga de ka perthai ka bangengiem pet nado kapor ke jong adam bat kaim hakaba uni ukan ulale ye kapop ula dos ngautu bagai kaba ule kalong kaba bakla hakaba u ayo blai om kaba bha ula ayo blai de kita ki batam kentan hanrai haba u blai pediang haga jing shisha un jendala ong baniyet yelade
bad ban penbet ya gai ka baduna kai ka baule kalong bawat dau ya lau jong upara hadu uput baun penyap yo kata ka de ka jok ka banging ngau thu ngi don hap deng jong ka jing yap ngi don na pedeng jong ka jing jersey jong ka pop andre bon na pedeng jong ngi ya man lagas ngi ya kersum hangta ke men bagi para ke jonga ngate bon na pedeng jong pi hadu kane ke sngi pedang yak saj bat kane ke bertai hadu kane ke sngi ka bamenta pedang yam pedang lenyar manuban pelat yanga na kane ka pop ka basno hanga ka jubab ka don na ka benta jong pi jonga kabangin siya keren shiben kabaar balay bo apostol Paul ukren ye gini gikentin balay wang nga ubri ubasyak lanot kom manuken ban pelat yang ha kadai ka jing yam ka jing lenyar om jong ukna om jong uta ubri ubam pat nget yo blay ubri ubalasan ba ha ka jing yat lenti baru blay wong ye gini gikentin bagadau kabaar kalong puli ka dekhot ka ba arpo hadu ka ba arpulai ka dekhot ka ba arpulai ka ong ye gini gikentin ka ba apostol Paul wong kumni ngayo i ya ka wei pat ka hukum haki dekhot met jonga ngayo i henrei ngayo i ya ka wei pat ka hukum haki dekhot met jonga ka ba ya let ma bat kata ka hukum ka jonga jingmot jonga bat kata ka ya lamrau ru yanga hakata ka hukum jonga pop ka ba kita ki dekhot jonga kamut ayu kani ka dekhot kin men bagi para ka dekhot ka ba arpulai ka keren sabang ka weipat ka hukum lani kata ka an ka ba don om tang jonga mensim henry ka an jong kani ka do ka ba mangabat maphingi apostol Paul wong ken ngayam ngalenyar namar bakat bangadang masla jong kani ka bertai kat ba kamet bat ka mensim kadang sno ngan habban but ngahaban buat yagi anjong kado ngapang ngalenyar ngakuslai ngapisa kita kideki anjong kado kibanga ngahaban buat habanga kiemen step ngatngan habanga ya kendo ngapang shani batsyatai habanga syasyo habanga syabom habanga syakran ben kadung kadonut kajonga kata kadeka anjong kado pada kini ken kabawa apostol Paul wang manu ken ban pelat yang na kini kemet jeng kejeng yap ujob utho agalenong kabakat sau kedekat kabaning kong ubriu ubalakan na gabriu ulong ubakendiat hakisngi bat ubadap tang da kejeng jenjar pikan mau ki parbangai ki bahen haga shiti ka jong u shiki koren laisin uladwai wong ko blai jonga la dalong ka man jong me pelat no si yu tau sha weng no yu sha na ka met ka jonga pitep na hem kin men bagi para ka met ka ba jong u ka dei ka met jong ka jingpang ka ba bun ba ki jingpang ke ba don ha ka met ka jong u dei kata ken ka ba pelong yu ba u nyam pet u Lukas u balong u ta u doktor u dei u personal doktor u jong u baju don bat u hajan hakti hakajan ban pet ye ka jing ka jong uni u shakri u ba kodor jong utrai ngi hagini gisngi ken men baki para ke bang yo i ka jing pang kali trai kli ha ka jing ka jongi ngi yo i om tang yo ta u covid lani u tau virus u badon hagini gisngi ki don seki wei pat ki virus ki don seki wei pat ki jing pang ka jing shitom ke ba u bri u yam man lagisngi u lenyar ken men baki para ki bakta ye ka jing don jing ki bakta ye ki brio ke la lej banwat ye ka perthei ye ka jing sumar henrei haga bakut la laong baga jing du jing kermen suda shani bat shatai bat bun ba ki brio ki lenyar bat ki yam bat don ki wei hagini ki kendiat sngi ki bla lej no ki don ki brio ki ba mat ye ki wei ki jing pang ki ong pastor nge thu ye pi kala bha ye ka bangen lej no na gini ki perthei ban ye ka bangi mat kat kini ki jing ki jing jenjar ki banga ngau so sat hadu kata-kata bun ki men bagi para ka bagi beriu ki yam ki lenyar habangi mat ye ke jing pang ke jing shitom bat kham tam hau ni ubenai nadu ubenai mat jong ngane ke snem hadu kini ke sngi ki bamenta ki dan ki beriu habaki yo yo ni uni u jing pang ubala sar ye ka perthei baro
gawai habagi phone chengi ki nong sharai jangka balang ki ong galabha yang i bangin leit no na gani gabertai balai kalong kum ni balai kalong kum tai ki hinmen bagi para ki jonga ka jing yam briu ka jing lenyar namar ka jing pang ka jing shitom ka te ka khum ya ki khun ki joblei hadu menta menne ho ki jing ki dawai ki da shin ki lami hat ba ki nang mi kita ki dawai nang miru ki jing pang ki baharu kom dai kani ken ka bapen lenyar ya ki brio kam dai tang ka jing pang hakamet ka don ru ka wei ka jing pang bagada ka jing pang ka long ken ha ki long yin ki long sem ki jongi ki ba ki yin ki sem ki jongi ni pat bat ki pra ki long ar liang ken dang ha ki ne ki khindiat ki sngi ngaken ma ho ngayo ya ka wei ka telephone call ka bai tai ki mi he jang ka yeng yong pastor dwai lam se ngan le syukum nu hapreng jangga jingpang jangga met ka bangang ngadon kala ban khia ka jingpang ka bangam la ban khi roi ngala yos ngau ye ka khu bor pan bau khpa jangki khun ula lum ye ke jan kenab badola leit phai shala ke jangga yeng kur ban e yang ha bat ye ki khun ngong ye tai kong ngong kong pen khlan ye la de wadong ba pi pen leit no lani manu ken ban pen im lani manu ken ban yaram lani manu ken ya kaban ri ya ki khun ki jongpi im na gaban ta jongki ken ki lenyar ki yeng ki sam ma ki ni ki sngi kam dai tang ki long yeng ki long sam ma phi ki samla ki men ba ki para ki jonga bon na breng jongpi pi lenyar ki ni ki sngi huwai samla na balang ujongi uyam bulenyar uang pastor kala sok yang abangan letno na gani ka bertai ngamdon kamdon jamshu hagani ka jok ka banganga emmenta pioi hagani ki snem bagani ka banai jong gani ka snem kata ka bagi ong ka tin pareng kata ka reverse migration daki pau hajar ki ri ki kun samla ki la i lagi jong ki kam ki wan pai shala ki jong gari tang namar ban lajim bat bon ba nasor ki pet no chanong kendom bagi ong kabha ku khun wan no bangin ya yap no halaga jong ga ying ga jong i kam lelei ka baja kat baja ye ga jing im ga jong i ki don ki breu ki bahagi ni ki sngi ki bala plan ki la don ga jing tmu ban leit puli shabar ban leit puli ha ga jing puli hadien bala dep ye ka metric ba ye ka class 12 ki sngo menta ba ka lawei ga jong i kam don shu kini kita ikut cengyam cenggi brio. Parwayu parlok u bangai ye agini gisngi bangalapan jing bedru na u bangai thu ye ga jing em ga jong u. Wong ye gini ki kentian. Hapadeng jong ki kendai benai pastor. Wong hapadeng jong ki kendai benai. Ka jing ya tho ka jonga. Bat la kata ka brio ka banganga ie la prasnem ngalaya ie bat ka. Pada bangalaya tho bat ka. Hakini hapadeng jong kini ki kendai banai ki bela no kam marriage ka jika shong kha shong man jonga kala pat bat kala pra om tang kata hapadeng jong kini ki kendai banai ngadu saungut ki balong ki baying trai ki jonga baki hinmen baki para ki jonga ki banga i ye ki bar hoi kindet kensan haga ju kasngihi kakam ka bangas ngau bangala drei utau beri ubala trei ye gajing pos niu ga jonga bangala im apreng jong gajing so ngala du no ya la gajong kam kat bangadang persang banyeng marwei kat bangadang persang banyeng kata nganang kelon apreng jong kini ki kendai benai ngala ngop ye gadi kabam bangala mut ban penyap no ya la de tat pandang Hashem yu Jisu hai ka jingim ka jonga ki hinmen baki para ki jonga ki parlok ngakhot ya pi hai ka ni ka jan met jong ni ka sngi kanongot na preng jong pi ki khon jong ka samla ki khon jong ka jingya seng samla presbytery sora kanongot na preng jong pi ki bapet ye gani ki ba snok tilang ha ga jing ye seng ha gani ga janmin la ga long pi ki long pa ki long me ki samla ba ki hep ki bare ki ba snau thu pi don ye ga ta ka jing shate ga jing shakum pi yam pelenyar ba ga jing tia men mi ga jing jao ki oman kam ju sakut la ni kam ju sange no kadang ga jubab ye pi ha gani ga janmin ba ga jubab ka long Tanu Jisu
uban pelat ya pi nagata baro apostol Paul wong ngagada khot ka basaw nga ai ngo yo blai dau Jesus Christ ubau trai jongi nga ai ngo yo blai dau Jesus Christ ubau trai jongi kata Gabriel ka bang layat ho meneh ka bastang kabala penyap ya lai jongi kun halaga jeng ka po aga jing buan baraga jing nyak kali shong shit ka jongka long ba kata Gabriel kala yo mahat ya ka jing map ai ka jong Jesus ngaken mau ya kiken tien ke jong John Newton habau tho ya ka daga jing rai ka jing ai ka ba pelatam ka ba penim yanga ken ben bagi para ke jong ha ki briu ki bala mahat ya ke jing ki briu ki ba mahat ya ke jing yele ki briu ki ba mahat ya ke jing yele ai ke jing yem kadon ka jubab na ka benda jompi ka jing yap kam dei ka jubam bat ha ka juk ka ba manga bat ma phi ngi em ka suk bha ban pen yap yala de ka ta ka dei ka jing em jong ki briu kam tam ki khon samla ka suk ya ka ban kloi ban da khat yala ka jong ka jing em ki snow bam don lawe shu ya ka jing em ka jong ki renga khot ya phi ha ka ni ka chan mit ka don kin men ba ki para ka lat na ka ban ta jong phi play ling bau Jesus ke wong hai cái gospel cái trong Yohanes lai khan rio na bangala ye pi wong ru hai cái city cái trong Paul chi nong rum san kala nong pra ka khot men habangin ang long ki batrat Chris ulayap ya play yang hadu ka nega klip mat udang up ya pi gen men bagi para ka jing agani cái sngi kalo bam dei ba ublai uba phat jingai no brio what's no thu bakla ya gata Day ubrio uba pet jingai na ublay uwan ban be na diet wat hadu yelo jong khon na baneng ban pha na gam ta jong pi ban na gam ta jong ha ka ei garai ka jong pi hatu pi rai ba pin im pin yap ban ka perthai ha padeng jong ka ni ka jingket jong ka do ka jing yam brio ka ba pi yam man la gesni ka batang ublay utip ye ka jingket ka jong pi Lese siya kabartay barok ki ong pide ubak kementam. Henry pitip aga donut ka don ka batngit baga don ka jing syate ka jing syako. Ka don ka jing kermen na gamanta jongpi. Don jing kermen yo banget. Kadi ka khubor ka bangala keren ha kini ka janmit. Ngangait bau blay un kerhu yapi. Ublay un yarap ya lagi jong ka jing seng samla. Ublay un aibor yapi hangno ka ba pipidon. Hagi ka por pilaban yeng lagi jong ki jaka ka ba pidon haki yeng ki sem ki jong pilaban dem khosil pilaban duai lang bat ngakat mangenang duai hagi ka por bau blay un pen khia ya pi ba pidon ye ka jingpang pidon kumnu hagi ka janmi ki jing syate ki jing syak kum blay laban pelat ya pi nong rai shaman si muang ka don kawa badap dasna batuit nalum kalbari chi suang pilaban keli kat nu me iet ya nga Chius ong kat ne ngala iet ye pi pan ngala iti ya la ka jong ka jingem na ka banta jong pi ublayun yarap ublayun kerku ngine duai ublay buk pa ujongi ubah beneng hiwan ban pawa kemat jong me ko kan rahat agane kan no pai jong ka ni kesngi ngai ngo ye me ko kan rahat ba me kran hagi ka ktin ka jong me ngai ngo ye me ko kan rahat ba me long ublay ujongi ubashash ko re ka jing duai ka jongi Mayo iya ablay ye ke jingkit ki bakya ki badon na ke jingem ablay. Kumbalong apostol Paul wala linyar manu keng ban pelaj lem yengi na ke ni ke jingpong ke jing shitom manu ban pelaj na ke pom ko kenran manu ban pelaj na ke jing kordit jong ni ke jingem ablay. Kam dei ke jingyam ka jubab kam long ke jingyam ka jubab ka long ujisu on pelaj yengi ko kenran men pelaj yengi ablay jonga hangno ka bangingi don try men pelat yengi ablay yengi saikom jong raibi melabat hande ke jingi belai ke jongmi but rai men pelat lo ken yengi hagani ke jon wi jong ni ke sngi kari ke jongi ka yambrio ka berthei ka yambrio kawat ye me ablay jonga hagabakom gini ke sngi par ho je tien ka jamekong ba me don hachan yengi ka bangingi wat ye me par ho ko kan ran memchu pelet li yengi habangi wan hai kmat jong me baka gospel ke thu yengi ki gospel ki thu yengi habaki brio ki wan sheme ko try me pen khya ye ki
mekta yaki bat me pelai lo yaki ngiwan bandam mak jome ko trai kom ka jinga seng samla presbytery jong ka sora ko keraban baro ki hun ki jong me ngiwan bandam mak jong me trai ba ye jong pelai lem yangi nagani ka jing syate ka jing syakum ka baka pop ka julong kli yangi bagani ki jing jenjar jong ka berthai ka dok bat ka mensim ka le man nagasngi ya rap yangi ablai bangila ban im ban yan ban sno tang hame hadu ka bakut jang ka jing let ka jongi sla jong ka ne ka berthai sngo ablai ye ka ne ka jing dwai ha ka kerteng ka jong Jesus Kristus unang panim i dwai ngi panda ka jing ngai amen ublai un kerku ye pi ublai un kerku ye lagi jong ka presbytery ublai un kerku ye ka ne ki kentien na ka ne ka janbet na ka bata ka buram jong amen.